Kaktin kajuong ba lebha ningkong ya kiwei bat kiwei kinsa lebha klai phi. Kalong ke ka ba sutenat ban pentip lingbau iba tias lendo ringkat bat iba di el lingkhoi. Ba kapung pemphanai menta kat hadu kani kapor ka balalong sau siteng. Kapung pemphanai bro sodong iba ki jaka kim don syu baladap dau pajba. Tian ba kata perlok sim ya kani kijing pentip barok ladama phi phida thmu menangwan ha kani jaka subha ban numan syu nomor jaka keladap baru sodong jong ni kepung. Perlok habang ayok ban pej ni kepung baru sodong ngayu i da sisya. Baladap lut tang da kis tekan nam taban bu jaka nam taban khwai lai sai kesni khadu terik nai bakandai arajar arpulai. Te da kani ngasubha ban sim perlok ye ni jing pentep ba ladap hi dang thmu ban wan se ni jaka ban ikup khwai do kha ni kepung phapanai sno ba wan numan syu namar ki jaka kinnum nyam syu nakam ta jong phi. Te snoba ban sim ye ni perlok kadai jing pentep ke balawan lingba kisang kata ide iba ts lendo rengkat bat iba di el lingkhoi. Gini jaka ro baju teli meno kapor pun khwai kiwe ngi iba umdon jaka syu pa ro khoi ladap i perlok ini jaka ki ba meno ki dei jaka ki ba teli ha ka ba umdon mesong khwai hang neng ring iba kini jaka barok sodong hak balang yo ban pej bro sodong jong di kepung kumtang iba umdon jaka syu wat ke wero tisim ye kene perlok kumbala pentip dei ba ts lendo rekat bat iba di el khoi balada phidang thmu ban wan sekane ki jikop khai do kha kane ka pom phanai te sngobha wan numan syu nomor ki jaka kim don syu nam ta jong phi te na kaling jong ki ai khublei ya ki pelok rowan ki balawan bat ma phi pat ki bum pat simyo jaka ki badang thmu ban wan sngobha ban yo ban sim ta pat ha ka wei pat ka por te wan num sngoi ai na kaling jong i pentip bai da ka ba shai da ka ba hok im sim kwa ya phi ba phinwan bat ba phim num yo syu ki jaka ba phin song khoi ndai khnang ba phi phinum los ya ka por ya ka bailut baisam i pentip ba nai wan syu nomar ba kapung pampanai bro sodong kala dap da ki pelok rawan subha ban sim yekane ka jeng pentip perlok khnang ba phi phinum sep ya ka por kublai sibo. Cisin melapnya kop khwai do kha di bati este om sim nyam jaka la kalong yaki breu le ne yaki parking na kamataban yang kaliru non jaka syu la dab bat pung bat parking bat iero Kebaran ni nama, bagian ni nak, wajib tangki berhentian.